email yang pat pedeng tuai kidang long khasi tengah long email nama kidang kenya te ngong email waju le nam ta kani da jik hawai nam ta ki baya kani da jik kenya kalau kamba amar ngayo ka shiti ga jong poj kinong kare mona kata ka ba ki gentle ki kenya ki suai te long email wa nam le namar kani kam de kamon ba jong le te don ki man ki jong ki ba long kristan ten regi yung em long bay ban le namar ba email pat smo thu em la email pat smo thu ngi ki ba smo thu ngi de pat ban penchai i de kam de ngala khang i la nadu la ngala tip na dan shibna i bay la thu yang ape yo la phat yang ruwan namar bangin le ya kan si bay la khar i pa jong ha bay la dapsnem diga man le tengah ngam tre ban don benta namar ublei hi ucam semua bhau ublei sha ini bangin le don benta nang de kan kalau ngaji kina hi ksoi de me ban kim nge ti man jong ar ki ong yang te em kata ka bom lak lamong kat kum ka tin jong lenga tengah lak ni don benta la phat yang ban wan tengah ngam tre ban le de ki ka wajang la ong ji ong i me wat nom le namar kan kam de kamon jong le tengah ong i man jong ar ong ni kre dan manu ru ba ya manjur ban ngabong ba badong ba kata ka bang kam de bangin le hendrai gidang kinan jong ati balen hendrai ngat ngaklam le de ki ka baja pak shwa ban de kata ka si bakin le pat ke ka baja ong ngai dan den jong hi bi ma ko di papor be kun man jong i pat iyo one part suat kini one part man penjara i shwa ban de kum la sai ka si kum man da ka si one hakadur ka jong i pa jong i di one part tigila ya thukin ba i man jong i kun man jong ila yo pang suat tila yo suat penjara ba ong one ben hakadur ka jong i pa tinggal ila pun kini yang open duai na magin de kun man ila long kumta te ngal ong ken pet na makan kam de kamon jong le ba phile ten re ki ba phile prasad re ka taru ki phlang ngai te ngong hoi ngan duai na kam da jong i ba ble plat tang makan ma na dum thaw nam le shu te ki pendak i ha kata kasi ka ba phile re shwa ya ka taru ki la ya pun ya jan le kum na sai kasi de ban le kum menda kasi ki ka ba jan le ken ha ka por jan le ya thu hi ngaf kren de kun man te dang don aku ko por ma khat south nam te ya thu ya one bet ok su one bet na open jin jar ha masih i ka thaba nga ya ni bet ba de pa ken talong i pa i ken jong i yang ka bai i na mai shikat papa te ngai i papa ka thaba nga ya ngai i bet be don ka thaba nga ya open jin jar kun berbet ha tengok kini me bet kan kam de kamon jong le na ma ba ka kam de ti pa i ba yak nam la su ban wan re ka de kan ni ken ka ba su wan open jin jar te kan ni ka long ka ba ngi don ta ki su tengok wat kan mana du man taw nam le su te ki ba ja kalau ngaji sisa ba kam de yang i bangin let ni don benta ba ni gicin khawai yang tadi bayang namar long bangi khat ni ki su ni khat ini gicin yang te ble ni man ka khui pilang baro la putih ka bawai te ble ko